kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe no manta shisngi menchwa nia sa lang bam lang ha kasngi gi bobot ki thombor yangi kumno kijing isi kalaban klun state ya ki priu ki samla na pok kecela manipur ki balawan banye shimbenta ha kapi australi kabab lapalong da catholic association of shillong ha kasing sajan ki lapan pa ya kecing sik tang alor kejeng kan ajat penriu kabalane ha jela manipur palat lai banai kalong ngobat ngausi ba kane kalawan je hangi kane kadai kabalau penawan dur da menteri rangpa UN Biren Singh ola ailat ya ka arambai tangkal bat ki maitai lepon ban thombor ye kirulum ngimdon jaka ban le shano bat ngila shupet klumar shakiwei ki jela laong kawai ke samla kabawan sha ka Israeli katai ke samla kabal pendep ya kajing pule master degree ke leitho ba kamshim yo lat ban letpet biang shalaying manipur namar kajing long jingman bat kumbalong hi ki bahayang sem jongka ki don ha kiwei ki jela bat kimla ban ye kendu iwei ka sarkar kadai ban sngap ya ka so jengi bat omban sya chiliang kadai ban shimkhia khanang ba baro kin yo ai ka hok bat bangiru ngin yo let phai shaying sa sem ta kajing sup ka laong sakawai pat ka samla kala pempa ba watla ka jengi kan at kala ne palat lai banai hanrai ka sarkar kamshim la le yai hadu menta kat bangi hang ni bidang elom ban kerpat ba ka jengi kan at kan kutno shalaying ha chora chanpur kidang thombor ya kishnong ki thau jongi ki briu kidang sha penyap ka laong habai thu shapangi bahayang sem ki padon ha manipur kalong ba ki bahayang sem jongka ki lahap ban sa lai sngi ha ki jaka sa ba shimpor bat lakano ba kat badang alam yaki sha kongpuki ha ki kali ki le sha siat ha ki arambai tangkal na ki jaka them jong ka jala hanrai donbok omshim la jia yaki menta ki la poi suk sha ying hanrai ngintip ka ai banja na mar ki jing thombor kadang yai piteng kalong da ka bab menrap man ke minit man ke second yo ki kubor na shaying la kan thok bin da ki kateng balai pe uchai yangi kalong ka jing phia ha ka jing long jiman ka jaka kala de pupa ladang ngilei sha ki jaka them ngin sa sha penyap kum ginong shong badon ka jing kit kli ka India ni don ka hok bandawano la ka jong ka sanchar hapo kriti sanchar kari khanang bagin yo ye ki jing yata hakawai kaliang sakawai pat kasamla kabalawan ye shimbata hagatai ka Israeli habakren halor ka jeng kan ajai priu ha ka jala la jong kalapan pau ye ka jeng sik tang bat ong pa ka pang ka mensim panyo i ya ki kum ne ki jing jia ngila imlang dagi spa snem bat ngi imsuk imsan ki parlok pat ki paramajan ki paya salang ya bamlang ya trailang shisngi menchwa ki thombor yangi hakasngi ka bobot ngidakan dit shisha bat ngim skau tho ka ai ka pajia kumno kejing isi kala pan klum state ye kibriu kala bu jinggali kala ther tang ero ya ki meira paibis ka kan hun seng long kmi ha ki tai ki jala da ka bakno ba ki la kan tho kala bat thambor ye ki ha ki babun ki liang wat langi phai khmat sha ka sarkar India hanrai kamle ye ka ne ka badai ban le ha ka jing sha kala dai ban pentrikam ya ka jing sanchar president role kala ong shu haba jubab kalong ka jingye phia ha ka jing sanchar ka dai ka jubab lada ki piteng ban thombor yangi om don lat shu da kumwei pat kumno ngin sa lang bat ki priu ki ba isi ingi bat marsen ong ne ki tho bangi dai ki kuki ki persang bat penyap yangi kumno ngin sa lang bat ki balai om phia no ya ka jing sanchar ka ne ka dai ka hok jongi